Ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ai jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kaba phi lah ban shem na ka kitab Ki Syiem, Nyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 21 ter ter. Bad ha kane ka video phin ïoh ïa ka jinghikai kaba ïadei bad kaba ngim dei ban ikwah ïa ka jong kiwei, bad wei ba ka don ka jingmaham, ka don ka jingma, lada ngi tur pyrshah kan pynjot bad kan pynïap ruh. Te man ba nga ai ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ban pyntreikam ïa ki, bad kynmaw ban hikai lem ïa ki khun ki jong phi ruh, khnang ba kin sngewthuh ynda ki la heh la san, bad phin suk ma phi ka jingim ka jong phi bad U Blei ruh un ïoh ban leh kmen halor jong phi. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Te ka la jia hadien kine kiei kiei ruh ba u Nabot u nong Jesreel u la don ka bri soh waiñ kaba ha Jesreel hajan ka ïing syiem u Ahab u syiem Samaria. Te u Ahab u la kren ha u Nabot, u da ong, to ai ha nga ïa ka bri soh waiñ jong me, ba ngan ïoh pynlong ka kper jhur ïa ka, naba ka long hajan ka ïing jong nga, bad ngan ai pli ïa me da ka bri soh waiñ kaba kham bha ban ïa ka, lane lada me sngewdei ngan ai ïa me da ka dor jong ka da ki tyngka. U Nabot te u la ong ha u Ahab, ka long kaba eh ïa nga ban ai ka ri kti u kpa jong nga ha me. Te ngi sngewthuh bad ngi tip ruh ba une u Ahab u dei na ka jait Judah, u dei uba hiar pateng na u David, u dei uba tip bha ïa ka hukum jong u Moses. Bad ka hukum jong u Moses ka ong kumno, ngin ïa peit Exodus 20, ka dkhot kaba 17. Ngin ïa peit ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Ka ktien jong U Blei ka ong, men ym ikwah ïa ka ïing u para marjan jong me. Men ym ikwah ïa ka tnga u para marjan jong me, lymne ïa u mraw jong u, lymne ïa ka mraw jong u, lymne ïa u masi jong u, lymne ïa u kada jong u, lymne ïa kaei kaei ruh kaba dei ka jong u para marjan jong me. Te hangne ngi sngewthuh ba u Ahab u dei uba tip bha shaphang kane ka bynta kaba ban ikwah ïa ka bym dei hi ka jong la jong ka long ka pop. Te hynrei u Ahab, ym dei ba ong ba u Ahab, ym dei te ba une u Ahab u kwah ïa ka bri soh jong u Nabot na ka daw balei, na ka daw ba ka don hajan ka ïing ka jong u. Hynrei u shong marjan bad kane ka kper jong u Nabot. Ka mut u ïohi bha ba kane ka kper ka sei soh kumno, kane ka bri soh ka sei soh kumno, kane ka bri soh jong une u Nabot. Te namar lada ka dei ka bri soh kaba ka khyndew kam dei ka khyndew kaba sei soh, te ngam ngeit ba un kwah ban thied la ka don eh hajan. Hynrei namar u ïohi ba ka dei ka bri soh kaba sei soh, namar kata ka la wan ka jingikwah ha ka dohnud jong u Ahab. Ka la wan ka jingikwah. Te ngi sngewthuh namar ba u dei u syiem, u dei u briew uba riewspah, uba dap uba biang. Hapdeng ka jingdap kyrhai u bishni ïa ka jingïoh jong kiwei. Te kam dei ïa nga bad ïa phi, lymne ki khun ki kti ki jong ngi, lymne ka pateng bynriew ka jong ngi, naduh dang rit ngi hap ban da shim khia bha ïa kane ban hikai ki khun ba kim dei ban ikwah ïa ka bym dei hi ka bynta la jong, lane ka bym dei hi ka hok la jong. Namar ba kam long kaba dei ban ikwah ïa ka bym dei ka jong la jong. Wat hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh ruh ngi dei ban hun ïa kaei kaba U Blei u ai ha ngi. Te hapdeng ka jingdap kyrhai lei balei te ban ikwah ban sngewbishni haba kiwei ki ïoh ïa kata ka bri soh kaba seisoh. Namar teng teng ka jingïashong dukan lang kumto ruh nga i ki bun bha ki briew teng teng ki i bieit bha da nga leit sha ïew em. Haduh ba teng teng ngam sngew nang shuh ban leh kumno kumno ruh. Nga la ïeng ban thied dohkha na kawei ka dukan. Kawei pat kaba ong to ale kong thied nangne. Nga thied jhur to ale phi kwah aïu ale nangne. Te hynrei kam dei kein kumto. Haba itu i kong i la thied nangto eh ma thied nangto ka bhah jong phi ka la wan hi sha phi. Kam leit bakla re te. Kaei kaei kaba U Blei u la ai ïa phi kan ym leit bakla. Lehse phi i tai bad die jingdie marjan bad phi i kham lah die ban ïa phi. Hynrei nga ngeit phi ruh phim khrong hi. Nga ngeit U Blei u pynbiang hi bai khaw bai ei ïa phi. Te kam pher phi die katno phi ïoh katno lada phi hun ha kaei kaba U Blei u ai. Phin lait hi na ka ram ka shiah te phin lait hi na ka ïap thngan. Namar ki don ki briew kiba bha palat ki bym ju bishni ne em. Ka poi ka por kaba ki kham bit kham biang ma ki ban ïa kito kiba ju lah die mynno mynno. Hynrei don pat ki briew kiba bha shisha hi. Tang ba kim riewspah hi re. Wat haduh ka sngi jingïap jong ki kim riewspah hynrei namar ba kim bishni ka bainong jong ki pat ka don shalyndet. Ngim lah te ba ngin buh pud ïa U Blei ban ong ba u bahok u dei ban riewspah beit naduh nangne na khyndew. Hynrei kam pher te la ngim ïoh spah hangne ha khyndew ruh. Ngi ïoh pat ka spah shalyndet jong kane ka jingim. Namar lada ïakren ïa ka jingshisha phi ïohi ïa u Lazarus. Um don ei ei. Hynrei ynda u la ïap u ïoh em ka bainong. Hynrei uto u riewspah u duna aïu hangne ha pyrthei. Hato U Blei u la bishar mo ïa uto u riewspah naduh nangne na khyndew. U khlem bishar naduh nangne na khyndew. Hynrei u bishar ynda la leit na kane ka pyrthei. Namar kata lada phim don ei ei wat ju khñium te balei utei uba riewspah balei ba u riewspah ba balei nga pat ba nga shakri hok ïa U Blei balei nga duk sah kumne kam pher. Da phi duk makna ha ka met phi riewspah ha ka mynsiem. Kane ka doh lei kaba hap ban pyut. Kaba kongsan ka dei ka mynsiem ka jong ngi. Kumta ka jingbishni kan pynpyut ïa ka mynsiem bad ïa ka met ka jong phi. Namar kata ngim dei ban bishni lymne ngim dei ban i kwah jubor ïa ka jong kiwei. U Blei u kyrkhu ïano ïano phi dei ban kmen wat ju bishni. Une u Ahab u don ïa u mynsiem jong ka jingbishni namar kata don ki briew kiba long kumne la don te dang kwah. Te une u Ahab u dei uba tip hukum. Te bun bha kiba don ïa kane ka jinglong ban ïa bishni, ban ïa knieh jaka puta, ban ïa knieh spah, knieh phew, ki dei kita kiba tip hukum. Ki dei kita kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ki dei kita kiba kam ïa lade ba ki dei ki Khristan. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ka long kumta. Te ngan ïathuh ïa phi bad ngan ai kane ka jinghikai te ngam tip katno na pdeng jong phi phin kloi ban leh ïa kane ban practice ïa kane khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi. Phi tip nga kwah ban ïathuh ïa phi lada U Blei u kyntiew ïa nga haduh katne bad lada nga dang ïeng skhem haduh katne. Ka daw ka long ba wei ba nga pule ka ktien ka jong U Blei, wei ba nga sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki jinghikai kiba thymmai kiba nga ïoh, nga ïakhun beit ban pyntreikam, ba haba nga pyntreikam ka don ka bainong kaba U Blei u ai. Ka jingkyntiew ka wan na uwei u snem sha uwei u snem, ngam ju sah re hajuh. Te kaei kaba nga kwah ba ngan ai ïa phi ka long kumne. Thied kawei ka Baibl kaba thymmai bad pule da puson bha. Bad kito kiwei kiwei ki Baibl kiba phi la thied, phi lah ban pule biang ïa ki ruh, ym lei lei re, tang ba kawei ka Baibl kaba phin thied kyrpang, sa ruid lain beit tang ïa kaba dei shaphang kaba hukum bym dei ban leh. Lehse kaba ong lada phi leh kumta, U Blei un ym shym sngewbha re, lada phi leh kumta ka long kaba ijli kumto, ym bit ban timsih timsang, phim dei ba phin i kwah kumta kumta. Te don shibun bha ki hukum, ym dei re tang ka 10 hukum. Te phi sngewthuh hi lada kam dei beit kato kaba ong men ym i kwah, men ym pynïap, men ym i ei kumto ruh, hynrei ki don ki bynta kiba ka khlem kren direct re kumto, tang ba ka don pat te ka hukum ba ngi hap ba ngin leh. Te da ka jingstad ka jong U Mynsiem Bakhuid te sa underline ïa kito. Te ïaleh ban pynleit jingmut ïa kato ka bynta kaba la maham. Te kan long ka jingkhiah ïa u sohpet jong phi. Ka mut kan long ka jingkoit jingkhiah ïa ka jingim, ïa ka met ka jong phi bad met bad mynsiem. Te phi sa leh kumta. Bad ngan ïathuh ïa phi balei ba ka ktien ka jong U Blei ka ai ka jingmaham. Ba kan long ka jingïada ïa ngi, ba kan long ka jingsumar ïa ngi ba ngin lait ban mynsaw. Namar nga la ïohi ha ki jaka ba don uto u transformer. Te nga ju ïohi la ker bha bad la thoh ruh da u dak saw kumto cross bad la thoh danger, ka mut don jingma. Te kiba rung hangto ki da pynlip shuwa ïa kato ka light, ki ki da phong ki slipper kiba dei ban phong hangto, kim ju rung ruma. Lada ki rung ruma hangto, ka mut kan short ka light lah ban ïap. Te ngi ïohi ba bun bha ki mrad haba ki rung bakla, ki leit bam phlang pyntyngkhuh sha kito ki nar kiba la ker, ki ju ïap. Te ka mut ba lada ka ktien ka jong U Blei ka ong men ym i kwah ïa ka tnga u para marjan jong me. Te lada ki pat ki leit shim beit haba la don ka jingmaham, te ka mut ap jingma. Te ka mut da ap jingma da ki leit beit, ka mut ka poi ka por ba kato ka kam kaba ki leh kan sa pynjot, kan sa pynïap ïa ki, kan sa pynmynsaw, kan sa pynjot, kan sa pynïap beit. Te namar kata kawei pa kawei kaba la hukum, kumba ngi donkam ba ngin sngewthuh ba ha jaka ba don une u transformer em, ka mut 10 phut dei ban pynjngai. Te ka kren ba ïa kano kano hi kaba la maham ngi dei ban phet jngai. Ngim ju dei ba ngin tur shajan. Namar ba ka ap jingma ïa ngi. Te hynrei bun bha mynta ki i kwah jubor ïa ka spah ka phew jong kiwei, ki i kwah jubor ïa ka tnga jong kiwei, ki i kwah jubor ïa ki nongtrei jong kiwei, kwah jubor ïa ki jingri jong kiwei. Teng teng ki ksew kiba itynnad, ki miaw kiba itynnad. O ba bun khnai palat ha ïing. Pynbieit itu i miaw da kaba ai ktung, da kaba ai dud, katu ruh ka long pop kynmaw bha. Ïoh phi pyrkhat ym lei. Ki don kiba tuh ïa ki ksew jong ki briew, don kiba tuh ïa ki masi jong ki briew ban ri ïa lade, bad kumta ter ter. Te hynrei kano kano hi kabym dei jong la jong, wat tang iwei i pin iba rit ruh ka dei ka pop kaba ngi hap ban phet jngai. Na kano kano hi kaba la ai ka jingmaham, ba la thoh hi don jingma, te lada ngi tur shata ka mut kan pynmynsaw beit. Te ki mrad namar ba bapli kim sngewthuh, kim don ïa kata ka bor pyrkhat, kim ïap kim mynsaw, te ngi te ngim dei te kita ki briew. Ïa ngi la ai ka bor pyrkhat, ngi te ngi dei ban sngewthuh kein. Hynrei don kiba phah duwai te ïa nga, nga sngewlyngngoh kiba phah duwai ïa nga, ki shim ïa u tnga jong ki briew. Bad utu u briew pat u phet noh tang shiteng por, bad ki phah duwai ïa nga ba utu un wan phai. Nalor ba um dei jong la jong, nalor ki phah duwai ba utu u briew un wan phai. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Ngin ïa peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ka ong ba une u Nabot u khlem ai, namar ka dei ka ri kynti kaba la ai ïa u. Bad u ong kumno, bad u Ahab u la wan khuslai bad sngewsih sha la ïing. Namar kata ka ktien kaba u Nabot u nong Jesreel u la kren ha u. Naba u la ong, ngan ym ai ha me ka ri kynti ki kpa jong nga, bad u la thiah ha la ka jingthiah, bad u la pynphai noh ïa ka khmat, um treh bam jingbam shuh. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, te kwah ïa ka bym dei. Nalor kata bym ïoh, tang ka ja ruh um treh shuh ban bam. Ki don ki briew nalor ba ki kwah ïa kaba dei jong kiwei, nalor bym ïoh, ki sngewsih, ka ja ruh um treh bam shuh. Ki sngewsih bym ïoh leh pop te. Hynrei ma nga bad ma phi ngi dei ban sngewsih lada ngim ïoh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei lada ngi ïoh hi ban leh ka mon ka jong U Blei ngi dei ban kmen, hynrei haba ngim ïoh ban leh pop ngi dei ban kmen kein, hynrei kine pat bym ïoh leh pop ki sngewsih. Te kata ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Bad kine hi ki briew, kine hi ki jait jinglong kiba la ïohi ba don jingma, ka ap jingma, hynrei ki tur beit, te ka bainong te ka ap beit. Ka kput te kan beh beit, bad kan lap hi ruh. Lada kam pynjot nangne na pyrthei, ynda la leit nangne te ka bainong ha dujok te hap beit, ka kput kan ym ap lano lano ruh. Namar kata, balei kein ngin ïa long kum ki mrad ki bym don jabieng ban ïa im jynjar hangne ha pyrthei, tang khyndiat sngi ruh ngi sngew khuslai katta katta ban ïa leit im jynjar shapoh dujok shi junom hato. Ngin ym pyrkhat ïa kata. Ngi hap em ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat ïa kata. Hynrei nga shet sngewsih bha, nga shet lyngngoh bha ïa ki briew, balei ki kwah ïa ki tnga jong kiwei. Balei ki kwah ïa ki nongtrei jong kiwei, balei ki kwah ïa ka spah ka phew jong kiwei ka bym dei hok. Balei ban leh sngewsih bym ïoh ïa ka bym dei hok. Ngan ïathuh ïa phi, wat ïa kaba phi dei hok ban ïoh ruh ne em, wat ju sngewsih. Ngan ïathuh ïa phi, lada don kiba kwah ïa ka hok ka jong phi, wat ju sngewsih. Ngan ïathuh ïa phi, kato ka hok jong phi ne em ba ka dei ka jong phi, na mihngi ne na sepngi ne na ei na ei ngam tip, ka wan beit hi sha phi. Ha kawei ka sngi ka wan sha phi. Bad da ka wan ruh, lada phim khuslai kein, kan ym wan tang kato kaba leit, kan wan kaba tam ruh. Kumba ki briew ki ïoh sut, ka sut kaba phi ïoh ka dei ka bainong kaba U Blei u ai. Ngim ju dei ban shim sut haba ngi ai kylliang ïano ïano. Tang ba lada phi pat phim kwah ba phin ïaleh ïa kita kiba kwah ïa ka hok ka jong phi, ka wan ryngkat ka sut wat haba phim kwah. Kata ka sut pat kam dei kaba phi kwah ma phi, hynrei U Blei u ai ka bainong kaba extra ïa ka jingim ka jong phi. Te lada ïa kaba dei hok ka jong ngi ruh lada ki briew ki kwah, ngim dei ban leh sngewsih. Sa ïa jong kiwei kumno te ngan kwah. Te hynrei nga sngew lyngngoh ba ki don kita ki tnga kiba dei ki tnga kliar, kiba shu tuh ïa u tnga jong kiwei, ki phah duwai ïa nga, ki da leh sngewsih ba u la leit phai sha ka lok trai. Kumno te ka lah ban long? Haba um dei jong la jong, balei te shu kwah? Te balei ruh ban bishni te haba ki biang ki bit kiwei? Ngim ju dei ban bishni. U Blei u buh ïa ngi katto ngin hun. U Blei u mon ïa ngi ba ngin long kiba riewspah ïaroh ïa U Trai, lada um mon ruh duwai ha U Blei tang ba phin lait ïa ka jingpang jingshitom bad ba phin lait na ka ram ka shah. Namar U Blei jong ngi um ju kmen ba ngin ïa dap ram. Te lada phi sngewsih ba phi dap ram, kam lei lei. Tangba ka jingsngewsih ym dei haduh ba phin da ïoh pang. Namar ka jingpang kaba shyrkhei palat ka dei ka jingpang sngewsih, ngan ïathuh ïa phi. Nga ju ong ba lada phi bam ki jingbam moida, ka thaw jingpang. Hynrei kaba kham shyrkhei ïa u moida ka dei ka jingpang pyrkhat. Lada phi la bishni palat, phi la pyrkhat palat ne em? Lane lada phim bishni ruh phi pyrkhat ba la shah knieh ïa ka hok ka jong phi, kato kan sa pynbeit, kan sa pynjynjar ïa phi bad kan thaw ki jingpang kiba shyrkhei bad kan pynïap ïa phi. Namar kata wat ju khuslai, wat ju pyrkhat. Pyrkhat beit tang kaba bha, la biang. Hynrei lada phi pyrkhat palat, kan ktah ïa ka koit ka khiah ka jong phi bad phi lah ban ïap ruh bad da la bieit, ka mut um don jingmap shuh. Ki don ki briew kiba ki pang malu mala, ki la khuslai palat bad ki la pyrkhat bad ki la bieit. Ynda ki la bieit ban kylla ba mut kim lah shuh. Te haba phi pang ruh, bret sha U Trai kata ka jingpang. U Blei uba u dang lah ban pynim ïa uba ïap, balei te un ym lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang kaba jur kaba don ha phi? Te ka shong ha phi kein ka dohnud jong phi ka long kaba kumno. Phi wat ju khuslai palat. Teng teng ki briew ki khuslai palat ïa kaba ngim dei ban khuslai. Une u Ahab ruh hangne u khuslai ïa kaba ym dei te ban khuslai. Kwah jubor ïa kaba ym dei. Nalor ba u kwah jubor, nalor ba um ïoh, nalor ba u pynkhuslai, u sngewsih ka jar, um treh bam shuh. Don ki briew i tang na ka bynta ino ino i daw sngewsih haduh ban da wan thaw ki jingpang kiba laiphew jait. Te nga ong ïa phi, lada wat lada kam dei eh kaba phi dei ban duh ruh, lada phi duh ym ju lei lei. Ka hok jong phi ka wan phai te ha kawei ka sngi. U don te u nongbishar uba kham khraw ïa ki nongbishar baroh. Ha pyrthei ki don ki nongbishar kiba bishar bakla. Hynrei U Blei te um ju bakla ban bishar bad ka don ka por jong U Blei. Te ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Te ka Jesebel ka tnga jong u ka la wan ha u, ka la ong ha u, balei ba ka mynsiem jong me ka sngewsih katta katta bad ba mem bam jingbam shuh? U te u la ong ha ka, namar nga la kren ha u Naboth u nong Jesreel bad nga la ong ha u, to ai ïa nga ïa ka brisoh jong me da ka dor, lane lymda kumta, lada me sngew dei, ngan ai pli ïa me da kawei pat ka brisoh, u la ïathuh. Te ngan ym ai ïa me ka brisoh jong nga. Te ka Jesebel ka tnga jong u ka la ong ha u, mem synshar ma me, mem synshar ma me mynta ïa ka hima Israel? To khie bad to bam jingbam bad to pynsngewbha ïa la ka dohnud. Ngan ai ha me ka brisoh u Naboth u nong Jesreel. U la sngewsih haduh ba kata ka jingsngewsih kam lah shuh ban buhrieh na ka tnga jong u. U la sngewsih haduh katta katta hi bym ïoh. Ki don ki briew kiba sngewsih haduh katta katta bym ïoh ïa ka jong kiwei. Ka long kaei kaei kaba shyrkhei bha lada phi sngewsih bym ïoh ïa ka hok ka jong kiwei ne em. Ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Bad kane ka briew ruh ka dei ka briew kaba sniew, namar kata ka la pyni pynban, ka la pynpeit pynban ïa ki khmat ki jong u ba un leh da ka bor, namar ba u synshar ma u. U synshar ma u, namar kata ba u synshar ma u hapoh Israel, ka la hikai ba un leh da ka bor. Ngan ong ïa phi ki kynthei, don bun bha ki kynthei kiba ïeit ïa ki tnga ki jong phi. Lada phi kwah ba u tnga jong phi un im slem ne em, haba u thmu ïa kano kano ka kam kaba bakla, khang ïa ki. Wat nym ai mynsiem ban leh pop. Namar lada phi ai mynsiem ïa u tnga jong phi ban leh pop, phi kwah palat ban pynkmen ïa u lok jong phi, wat haba u lok jong phi u thmu ïa kano kano ka jingthmu kaba sniew ruh, tang ban pynkmen ïa u. phi ïa mynjur bad u, ngan ïathuh ïa phi un sa ïap shuwa jong phi. Phi i ïa u Ahab u la ïap shuwa ka Jezebel. Bad ka jingïap jong kine baroh arngut ka long kaba shyrkhei. Namar ba ki ksew ki la jliah ïa ka snam jong u Ahab, bad kumjuh ki la bam ïa ka doh jong ka Jezebel da ki ksew. Ka jingjot kaba shyrkhei namar haba don ka hukum ne em ka jingmaham, ka don ka jingma. Haba don ka jingma, ka don ka jingpynjot, ka don ka jingpynïap. Te namar kata ngi ki khun Khristan ngi donkam ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ngi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei ne em, te ngi tip, bad haba ngi tip ngi donkam ban pyntreikam. Lada phi ïoh ki tnga kynthei kiba sniew, ki tnga shynrang ki dei ban pynsngewthuh, bad ki tnga kynthei ki dei ban pynsngewthuh ïa ki tnga shynrang, phim ju dei ban ïa mynjur. Namar lada phi ïa mynjur, ngan ïathuh ïa phi, kan pynlong ba ki tnga jong phi kin sa ïap noh khlem pat dei por. Bad lada kim ïap ruh kin sa leit klim noh da kawei pat ka briew lane da uwei pat u briew. Namar balei? Namar ba phi ïa mynjur lang bad kaba sniew te. Hynrei haba phi ïohi ki leh ïa ka bym dei, phi donkam kein ban pyni ïa ki, em, kam long kaba dei ban leh kumto. U Blei jong ngi um ju sngewbha ban leh kumto. Te lada phi ïeit palat ki tnga ki jong phi, ka ktien ka jong U Blei, Salm 37 dkhot ba 4 ka ong, to pynsngewbha ïa lade ha U Trai, te un ai ka jingkwah ka dohnud jong me. Te lada phi duwai ba u tnga jong phi, ka tnga jong phi kan im slem, un sngap. Namar balei? Namar ba phi phim shah ïa u lok jong phi ba un leh pop, te U Blei ruh u sngap kein. Lada u dei ma kane u briew ba pop ruh, namar ba phi pat phim ïa mynjur, bad haba phi kyrpad na ka bynta ka jong u, U Blei un sngap. Hynrei teng teng ki don ki kynthei ki wad ïa U Blei da la dep jot ka longïing longsem. Da la dep jot ka ïing ka sem, da la dep pra ka ïing ka sem, sa wad Blei. Kat bym pat jot, da ong pule Baibl ki thait, da ong duwai ki thait, da ong rwai ki thait. Ynda la dep jot ka ïing ka sem, la pra hi thiaw, sa wad pat ïa U Blei. Sa kwah pat ban ïoh jubab noh wut wut. Te hynrei nga ong ïa phi, haba dang suk, haba dang saiñ, wad lypa ïa U Blei. Ki khun jong phi ki leh ïa ka bym dei, phi hap ban sneng. Teng teng ki don ki kmie ki kpa bym kwah ban pynmong ïa ki khun, em. Kim ju sneng, kim ju pyni. Nga la lap ki kmie ki kpa ki ïashondur bad ki khun, ki riam ki jingriam kiba i shyrkhei, kiba i jli ban peit, hynrei ki ïa post bad kmie bad khun. Da nga pynong ruh, ki sngap beit jar jar. Kim ong ei ei ruh, em. Balei? Ki sheptieng ban pynmong ïa ki khun. Ki tieng ban mong ka doh ki khun, hynrei kim pyrkhat ba ka mynsiem jong ki kan sa mong shaduh kiba bymjukut, ki hap ban shong hapoh dujok. Namar kata, naduh ba ki khun ki dang rit, hikai lypa ka rukom riam ba kin ym riam khlem akor. Teng teng u lok ruh ïa ka lok um nud, riam pathar jong ngi kaba mon. Ba tieng palat ïoh katu ka lok ka ih, sngap la ka sngap. Te hynrei em, ïa ka jingshisha phi hap ban kren, te lada kim kohnguh ka ïaid da kawei, hynrei ba phin ïa mynjur lang, U Blei un sa shim kloi ïa kito kiba phi ïeit eh. Namar kata, ka jinghikai hangne ka long ba kaba nyngkong ka dei ïa ngi ba ngin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa kawei pa kawei ka hukum kaba la hukum, thoh ha ka dohnud, thoh ha ki mawlyngkniap ka dohnud, ïakhun da ka kyrteng ka jong U Jisu ba phin ym leh ïa kita kiei kiei baroh khoit, bad wat ju i kwah ïa kaba dei hi ka jong kiwei, bad wat ju sngewsih lada phi duh noh ïa kaba dei ka hok ka jong phi ruh, nai sngewsih, kan sa wan hi kata ka jingkyrkhu. Ba lada u lok jong phi lane ka lok jong phi ki pynbakla ïa phi, wat nym bakla. Namar ba lada ngi bakla, nalor ba ngi la don ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi la long ki Khristan, ngi dang bakla, ngi hap ban ïoh beit ka bainong. Namar ngi tur hi te, la dep thoh don jingma. Ngi dei ban phet hynñiew lum hynñiew wah na ka pop. Te hynrei lada phi tur pyrshah shata, ka mut ka jingma ka ap bad kan pynjot beit ïa ka jingim ka jong ngi. Te namar kata, wat ai ïa ngi ba ngin long kiba sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Tang ba ïohi ba sngewsih ban pynhun, ai da ka bih. Kam long kumta. Te lada phi pynhun bym dei ïa ki tnga ki jong phi, phin sa duh tnga khlem pat dei por. Ka jingim jong phi kan sa shu jot. Namar kata ïa ka jingshisha wat ju rieh ban kren, kren beit. Kam pher kin mong shi sngi ar sngi, la kut, hynrei lada phi shu sngap, kin mong shi jingim, kin hap ban shong dujok na ka daw jong phi ba phim nud ban kren ïa ka jingshisha. Te ngeit u phi ïoh jingkyrkhu lyngba ka khubor kaba lyngkot, to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.